Hello. Nga la wan phai biang. Khublei ïa phi baroh. Nga dei i Marina bad ka shnong trai jong nga dei na Laitkynrei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitkynrei Roots. Mynta ka sngi ngan leit wad ïa kawei ka restaurant kaba kham pher na kiwei pat. Ale keiñ, ngin ïa leit wad lang bad nga. Ngi lah ban shem ïa ka ha kawei na kine ki surok jong kane ka nongbah. Phi tip kane ka dei ka sien ba nyngkong ba ngan leit ha kane ka restaurant. Te ngam tip ka don haei. Lehse ka lah ban dei kane mo, kaba don hangne ha kyndong. O em phi, kam dei. Ale, ngin ïa ïaid shuh shatei shakhmat. Namar ba nga la klet ïa ka kyrteng jong ka restaurant, ngan shu leit peit noh na ka menu. Tangba kane ruh kam dei phi. Kane hangne pat ka dei ka Starbucks. Bad ngam don jingmut ban wan rung hapoh jong kane. Ale, ngin ïa leit wad ïa kata ka restaurant haduh ba ngin da shem mo. O, phi tip kaei ka daw ba nga khlem ïoh pynmih video? Dei ba ka la sniew noh ka computer phi. Te na kata ka daw nga hap ban ap ban thied thymmai da kawei pat. Bad mynta nga sngewkmen bha ban ïoh ïakynduh biang bad phi. Nga tharai phi la ïalyngngoh bha mo ba nga shu jah kynsan kynsan. Kyrmen ba nangne shakhmat kan ym sniew shuh phi ka computer. Hynrei te nga la kynjah ïa phi baroh shatu. Phi ïohi kane ka dukan hangne ba die tang ïa ki jingbam ba thiang. Ngam lah khlem da peit jaw dud tang nabar. Ngan sa wan thied hadien. Ngan leit wad shuwa ïa kata ka restaurant. Lehse ka dei katai mat kaba kham i phylla. Peit ha khmat jong ka la sih pynitynnad tang da ki syntiew ba bun rong. Bad la tap noh ruh ïa ka kyrteng jong ka restaurant. Nga la mutdur ba ka dei beit kane, tangba kam dei phi. Shane ba bun ki surok rit te jynjar ban shem. Hynrei ka long kaba suk pat ban shem ïa kine ki lyngdkhur hapdeng surok. Ki la long mlien bha ïa ki briew. Kim tieng shuh. Bad ki briew ki ju ai jingbam ïa ki. Phi ïohi, ka mut ba ngi ïalehkai pat ka. Ale phi, la ba khang shibit pynban ka restaurant. Ani ka jingbun briew kata ka surok. Peit ki briew ki ïeng da u lain ban leit ha katei ka restaurant ba die ïa ki jingbam Italian kum ki pizza, ki pasta. Katba ka restaurant ba kham pher ka don ha kane ka surok. Ka lah ban dei ka thiang thiang. Ale ngin ïa leit peit bha na jan. Thoh aïu ha katai ka signboard ba saw mo? O, ka dei hooid kane hangne. Khatduh ngi la shem. La thoh best tartar in town. Ale keiñ ngin leit mad noh ïa uta u tartar. Wat ïa sngew ban ñiaw. Ale, ale rung phi bad nga. Ngan ïathuh kai ïa phi em. Shane bun sien ki restaurant ki rit bha. Ka nuksa kum kane hangne ka don tang san tylli ki miej. Bad ki shuki ruh kiba rit ba rit. Tang ba i skuin bha pat kane ka jaka. Ale shong hangne hajan ïit phi ban dup ïoh peit kai ïa ki briew ba ïaid ha surok. O, peit u jingthung ba i skuin bha. Nga la dep order ar jait u tartar. Tip kin slem ne kumno kita ki nongshet. Ale, ngin ïa leit peit kai ïa ki. O, peit, ki dang ïa bun kam ka pynkhreh. Kine ki nongshet phi tip, ki dei kiba la pyntbit ban pynkhreh ïa ka jingbam ba im. Nga te nga la sngewthngan. Phi pat, phin pat ïa thngan. Ale phi ngin ïa leit peit kai ïa kitei ki dur ba wah hangtei kynroh. O, ka dei ka khana jong kane ka restaurant. Bad kumno ka wan urlong. Ki trai ne ki nongshet jong kane ka restaurant ki dei lai ngut shi paralok. Katba kane hangne pat ka dei ka dur ha ka por ba dang shna ïa ka. Une pat u dei u jingbam ba ki die nyngkong duh imat. La jan dap 8 baje janmiet. Ngam tip balei ki slem. Oh, i nongshet i la wanrah ka jingbam ba ngi order. Te mynta phi la ïohi, une kein u dei uta u tartar. Bad phi ïa tip kane ka dei kaei? Ha shuwa ban bam te ngan ïathuh noh ïa phi ba kane ka dei ka doh masi ba im. Tip ngan nud ne ngan ym nud ne ban bam. Namar ka dei ka sien ba nyngkong ba ngan mad ïa une u tartar. Nga la ong em ïa phi ba kane ka restaurant ka kham phylla bad ka kham pher, namar ka pynkhreh tang ïa ki jingbam kiba im kum kane ka doh. To kein ngin ïa mad noh. Tang ba ha shuwa kata te nga hap ban khap brep ki khmat ban ym pyrkhat ba ka dei ka doh ba im. Ha ka jingshisha ka thap long kum ka doh khleh. Ka don ka jingmad. Ka bang pleng phi. Phi tip nga nud ban bam kumne namar ba nga la tip ha kano ka rukom ki pynkhreh khnang ba ngin ym ïoh pang. Kaba nyngkong ki ju pynkhreh ïa ka ha ka jingkhuid. Kaba ar pat dei ba la freeze ïa ka shi taïew ha shuwa ban shet khnang ba kin ïap ki parasite. Kaba lai pat ki pyndonkam da ka umsohjew, ka sauce ne ka vinegar khnang ban pynïap ïa ki bacteria ne ki khñiang. Dei na kata ka daw nga khlem sngew bynñiaw shuh, nga sa nud ban bam kumne. Wat la katta ki ba armet bad ki khynnah rit ki ju kiar ban bam ïa kum kine ki doh. Ka bang ruh dei namar ba ki nang ban pynkhreh bad ka sauce, ki nuts, ki spice bad ki sla iwbih ne ki herbs. Ha kane ka restaurant ngi lah ban shem ïa lai jait ki jingbam ba im kum kane ka doh, ka dohkha salmon ba im, kumjuh ki jhur kum u kajor bad u beet. Peit, ka i fresh bad ka i bang bha ym dei? Hato ngan mad kai ïa kane ka dohkha pat, ka bang ne kam bang? Ïa kane ka dohkha la pynkhreh ha kajuh ka rukom, hynrei ban shu bam im khlem da pynkhreh te ïoh pang phi. Na kata ka daw ngam nud ban pynkhreh hi ha ïing ïa kum kine ki jait jingbam, bad ngam nang ban pynkhreh ïa ki jait sauce ki ban ïahap. Ka jem bad ka sngem. Nga shem ba ka kham bang shuh shuh ban ïa ka doh. Ngan sa wan biang ha kawei ka por bad ngan sa order noh da kane ka dohkha phi. Oh, ba ka bang palat, nga la jan kum bam lut pynban. Ngan pyrshang ban bam suki suki khnang ba ngan enjoy ïa kane ka tartar jong nga. Nga bam suki suki khnang ba ka kpoh kan tylliat bha. Bad nga tieng ba kan lut noh kloi te phi, namar ba ka bang bha. Wat lada nga bam ha ka sien ba nyngkong ruh. Te phi phin ïanud ne phim ïanud ne ban bam ïa kane ka doh im? Lada phi ïa ïoh kumba bam ki nong France shane, sa ïathuh lem mo ha ki comment jong phi. Ngan tian khatduh ha shyntur bad phin sa ïohi ba ka pliang jong nga ka la thylli. Ani, nga la sngew kdang bha. Mynta ngan leit phai noh sha ïing namar nga la sngew samthiah pynban. Nga la sngew hun phi kata ka bam doh tartar. Ngan sa wan biang ha kawei ka por. Bad shuwa ba ngan leit phai noh, ngan shon dur bad kine ki chef phi. Namar ba nga mynjur ba ki tbit bha ban pynkhreh ïa kine ki jingbam im. Bad ka dei shisha ka best tartar in town. Bye bye. Sa ïashong suk baroh bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Lighter Roots. Bye bye.